Kublepi barok teknik jingkeli day jongka subject kasi paper 2 bat yakini jingkeli ngawanra daga bashim naka previous exam jongka CTET kabadai jongka Central Teacher Eligibility Test bat ngashim tangnya gitu jingkeli bayahap bat ka MTET syllabus 2023 kum ka jinghikai ya kaktin lani ka rukom kren rukom sngap rukom tho bat kum ta terter tenginya pe kani jingkeli panangkong kawei pa kawei kaktin kadon la ka grammar bat kadai kababot ya laka ka ai ka answer kabaar kat kum ka 3 language formula kaktin kabalai third language kadai ka kani ka juba balai baya pher na benta ka jela bakren Hindi bat ka jela bam kren Hindi ka jingkeli ka balai kanong hikai ka wanra ya ka jingtho yarap bat penang penstart ya ki khon kan thei badai beti bachao an beti padao bat kata ya kani hakan ro nangta ka pha ya ki khanna ban pe tikna bat kasa pha ban tho halor chong ka thei ka jingtho kani ka jingtho nak benta ka jing kanong hikai ktin kadai ka atiar ka basisha ka jubab kadai ka atiar ka basisha ka English kadai authentic ka jingkeli ka basau ka jingtuj bat nang bha ya ka ktin kamut jubab basau kren puli bantho bha ya ka ktin jingkeli basan ka bapuli nangkong na try shakli ka badai bottom up approach ka ban haka ka jubab kadai kani ka balai nangkong ka a e b d c ta haga English ni pej a e b d c ban kong ga a kamut sur ba r e kamut dak balai b kamut keno basau d kadai kantin bat ka bakhadu c kadai senten jingkeli ka bahan riu kanu nakini harum kabashanya ne ngej ha kasenya theory kabaya kren lang social interaction ha kabaya dai bat ka jingyo lani jingnang ya kaktin ka jubab kadai ka basau kinong puli ktin kidon kamban ya kren lang para khna kabahnyeu ka jing antat kum ka sub skill kaya dai bat ka bapule jingkeli ka bapra haba ki khna ki puli ya kaktin banyo kam yo jam kata ka jingpen kenroy motivation banang ya kaktin kadai ka balong shabar na kaktin ka extrinsic kabakhandai kabadon kame ha ka kelas hikai ktin kalong ban ailat ya ki khna ban jubab balai ya kren lang kabashipeu kanu nakini kalong kabadon kam ban penang bha ya kaktin ka jubab kadai kani ka balai biang penyo ya ka jingbej ha kaktin bat ka jingtuj ha kaktin jingkeli bakhat wei unong hikai ktin ubanang bha bat ubat tebit un penbun ha ka jingkren ki khna ka jubab baar penbun ha ka jingkren ki khna jingkeli ka bakhat ar ka jingbun jongki jingtho balashon kalong ka benta ka badon kam jongka bat ka jingnang ha kadon ar teli ka jubab hangni kata dai jingnang jingstart bat ka ktin mut kani jingkeli
ong biang ka jingbun jong ki jingtho balashon kalong ka benta ka badun kam jong ka jingnang jingstan bat ka jingnang ha ka ktin ka bakhat lai ka jingnang ya bun teli ki ktin ha ka English ka dai multilingualism ka jingnang ya bun teli ktin ka mut pendon kam kat bala ban pendon kam da ka ktin kren jong ki kena khat sau u an kit ulong u khna baduna ka jingyo I kum u lani ka nong hikai ktin pidei ban chupa basau kren shai da ka ba pendon kam ya ka intonation bat sange di artat bat ro pendon kam da ki atiar ban kta ka ba khat san hadin bala dep batai ya ka lenong ka nong hikai ka pha ya ki kena ban wat ya ki jait noun na ka lenong common noun proper noun bat abstract noun bat tho ya ki ha ki jaka bala bu kani ka dei ka nuksa jong ka chuba pasau ka paso jong ka grammar jingkli bakhan riu kanu na kini harum ka dei ka jinglong ka badun ha ki kena subconscious bat ki kena ki badun kam ya ka ban kren ka dei ka jingyo ya ka ktin ha ki English ka dei language acquisition ka bakhan nyeu kum kanong hikai kum no phinle baki kena kin sngew tanat ya ka jing puli reading juba balai ka dei penon kam ya ki kot ki baya dei kat kum karta jong ki bala ban pen sngew tanat ya ki jingkli ka bakhat pra kanu na kini harum ka ban yarap ya phi ban theu ya ka jingnang ki kena ya ka ktin ka dei ka juba balai ailat ya ki ban ya thu lem ya ki para kena ya ki sembo jingmut ideas bat ro kin pen pau ya ka bor mudur jong ki ka bakhat khandai na ka jingtip jong ki kena ya ka lenong ki kena ki yo ya ka jingmut na ka basngap na ki senten ki sembo kentin bat ki kentin na ka jing hikai kani ka rukom sngew thu na ka bayo sngew ka dei ka sub skill top down ka ba arpheu ban hikai kham palat ya ka kot kamut ban ai shu ya ki kot ki bom dei ki kot hikai jingkli ba arfu wei ya ka skill kren la ban penyo da ka ba pha ya ki kena ban pha kren ya ki hakhep ha ka jing im basisha real life situations ka ba arfu ar ka ba puli ya ka grammar ka yarap ya ki nong puli ban pen bha ta ha ka English improve ya ka jing bej renti accuracy ka ba arfu lai ka rukom tho ka kantup ya ka jubab ka dei ka basau ka BDCA ka bi banangkong ka jing ther jabeng brainstorming ka ba ar dei T persang tho drafting nangta ka C jingpej biang revising bat A ka dei jing penbej lani editing ka jingkli ka ba ar pasau ka nong hikai ka pha ya ki kena ban chit san teli ki ai ha ki portfolio jong ki bat kin weng no ya ki wei pat hadin nangta ka pha ya ki ban penlej jingmut ya kata ka jingjit jong ki ya kita ki san teli kani ka mut ba la theu yau kena ka self assessment ar pheu san kanu na kini ki long ki tenrai jing tip resources ki badon kam banang ya ka ktien ha ka kerdan primary ka dei ka literature kena children literature jingkli ba ar riu ka rukom hikai ka babha e na ka benta ki kena ki badang sa dum ha ka ktien ka dei ka chuba bankong jing hikai ha man la iwei pa iwei kena kata dei individual teaching jingkli ba ar nyeu ban pensyong dor ya ka hikai ktin
ha ka ban yo i kalong ka badon kam ban kadai ka basau baro kitei kidei kamut baro kini lai teli banengkong pej benia bat pej kam jengai ka baar yar bat dei ban dale ai bat balai long ka bala ban shania reliable bala ban pendon kam jingkli ka baar pra kanu na kini harum kam dei ka jing temu jong ka hikai ktin kadai ka balai jing nang ya ka ban tho kadai banengkong baar bat basau kadai ka jing temu jong ka hikai ktin kane ka balai ka bom dei jingkli ka baar peu khandai kanu na kini ki jingkren kam ya dei bat ka jing tebit ya ka ktin kam ya dei bat ka jing tebit ya ka ktin kadai ka jubab baar ki khna ki nang ha ka ban skap ban kren ban puli bat ban tho jingkli ka balai peu ha ka por bahikai ki khna ki kli ya ki jingkli ki bae phinle kumno ha kata ka por jubab banengkong phinlej bat penkre khnang ba phinla ban jubab jingkli balai phuwei ka ka bagi khna kin do lada ki khna ki mlin ban spell lendet jubab dei basau kinom la shu ban perkhat ban mudur jingkli balai phu ar ka wei na ki jingmen toy bat ka inductive method ha ka ktin ha ka hikai ktin ka long ba ka jingmlin ban spell lendet kam don shu ka balai pulai ka ktin ka dei ka atiar ban ya keliang jubab balai ban ya keliang ya ki jingkren bat ki jing perkhat ka balai peu sau u khna in India udon kam banang ya ki lai teli ki ktin balai peu san ka wei na ki jing ba ka kelas hikai ktin ka kendu ka dei ka jing bomla ban penlong ya kelas ka ba ilong ban pule ka balai pen riu kanu na kini kam dei ka jing temu jong ka jing hikai ya ka ktin kemi ta dei ka balai ban kham nang kno ka balai bhnyo kanu na kini ka dei ka rukom hikai teaching method ka dei baro hitei kidei ka rukom jet selection method baar ka rukom yo jing sngew tenat interest method ka balai ka rukom pen kenroi motivation method jingkli ka balai peu pra ha ka hikai ktin ka audio visual ka yarap nak benta ban kno bha ka balai pakandai ha ka kelas babun ki chaj ben riu beper khna ki le bakla ha baro kitei kidei ka ba puli ka ba tho bat ka ba kren ka ba sau peu ban pensngeu tenat ya kinong puli ya ka ktin ha ka kerdan upper primary ne secondary don kam ban batai bun daga ktin jubab baar sau phuwei kanu na kini ki rukom ka bom dei ban le nak benta ka ba kren oral kata dei ban wanra na ka ba pen i dak jingkli ka ba sau peu ar lada hikai ya ki khna daga ktin ka ba kim nang bha te jubab dei baro kitei gidei ka banengkong kanom don ka jing perkhat ka ba shisha ka ba ar ki khna kin melin no ban shu spell lendet ka balai ki khna kinom sngew tenat shu ya ka jing puli jingkli ka ba sau peu lai hapo ka hikai ktin ban pen ngam ya ka ktin ka dei ka ba snap bat puli ka ba sau peu sau ka jing ha ka ban nang ya ka ktin ka dei da ka ba batai ya ki benta ki ba jubab baar jingkli ka ba sau peu san ha ka jaka ban batai ya ki jing mut jong ki kentin ka bha ban shu ba balai ailat ya ki khna ban shu antat da ka ba pendon kam ya ki kentin ha ki senten sau peu riu kanu na kini harum
kayarap banang ya kaktin baar klem kajing pendon kam ya kot tadai ka language immersion kabasa winyo kawai nakini nakidao bapan bakla ya karukom pule kadai kani kabasau kedeu da isem pria kti ban penyo iya kakmat kakapor ba pule jingkeli kabasau fepra kanu nakini harum kim don jingyadei bat kijing tebit skill tadai kaba sngeu tenat ya kaktin jingkeli kabasau kendai kanu nakini harum kadai kabakta ya kijing roy jingsan jong kaktin kata dai barok kitei kidei kabasau jingko jingkia jing start jing per ki nong pule kabasan peu ya ka diagnostic test lapdon kam ban theo juba basau ka jing klaim bat ka jing tlot unong sha hikai ya kaktin jingkeli kabasan puwei ban test ya ka jing tibit barbor ka theo ka kerdan jong kaktin ha ka ba kinong sha hikai kilayo jingkeli kabasan peu ar haba ki kena school ki amir jingmut ya jing temu ki penyai ki tho bat penbha ya ki jing trei jong ki katei ka jing tibit lani ka skill akani ka rukom ka penphalang ka writing skill san peu lai enang bha ya ki skill bayadei bat ka hikai ktin lada ki pentrei kam hapo ki jinglong ki ba pen kle lang kapasan pesau kanong hikai jong ka class 7 kabatai pensai ya ki kot puli hagi kena nalor ki kot balamang lupa ka kentiu ya ka coba balai ka extensive reading coba kabasan peusan unong hikai uthau ya ki benta ban kemi tho ya ki jing penun kam ya ki tiar kitar ha kabaya dei bat kan jing hikai ya ka ketien da kinong pule kanu na kini ke benta kalong ke berun kam bat ke bala ban yarap ha ke ba pentrei kam ya kini kitiar ta de juba balai ban kemi benia ai jing mut bat ban tho ya ki report tang kini jingkeli by day bat kane ka subject khasi paper 2 kublai shibon